Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Dorbar Shnong Umphyrnai ha ka 30 tarik u Nohprah 2024 ka la lum da ka jingïalang ïa ki nongshong dukan ha ki bynta ba dang hap ha u pud u sam jong ka shnong, kata ha ki jaka ba la kam ba ki dang hap hapoh ka shnong thymmai kaba la tip kum ka Mawsaw, ïa kaba la ithuh da ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ka kur Kharkongor na Nongthymmai. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor halor ka jingkynnoh jong ki nongïalam ka kur Kharkongor na Nongthymmai ba ka Dorbar Shnong Umphyrnai ka la kam trai ïa ka Mawsaw, u Sordar jong ka shnong Umphyrnai u Bah Livingstone Kharkongor u la pynshai ba ha ka jingïadie ïathied jaka jong ki nongïalam jong ka kur Kharkongor, dei ka shnong hi kaba don bynta ban pynthoh ïa ki dulir bad ki pata khyndew. U la ïathuh ruh ba ka jaka jong ki kur Kharkongor na Nongthymmai ka don kumba 60 ekar duna hapoh u pud u sam jong ka shnong Umphyrnai. Bad wat ka kur Kharkongor na Umphyrnai ruh ka don bun bha ka jaka, kata shaduh ka shnong Thangsning bad Mawlyngad, hynrei kum ka dorbar shnong kam ju kam mushlia satia ha ki kam shnong kam thaw. Te kumba nga la ïohi mynta kane hapoh ka YouTube, ba na ka liang jong kine ki kur Kharkongor ki la mih shakhmat ki ong ban pynshai ha kaba ïadei bad ka jaka jong ki kaba don ha Mawsaw, Langsmit. Te nga shu kwah ban pynpaw ba ha kaba ïadei bad katu ka jaka te nga ïohi ba long ba ki la ong ruh ba ka la don kata ka jingwan, ha ka sngi ba wan jurip na ka liang jong ka District Council ha ka 23 tarik jong October, ba na ka liang jong ki EC ruh ki la ïasakhi lang. Te hynrei ha kaba ïadei bad kata na ka liang jong ka District Council te ki la ïaleit kumba la ïalam na kine ki rangbah kur, ki la ïalam ban peit u pud u sam jong ka jaka jong ki. Kam dei u pud u sam jong ka shnong, hynrei u pud u sam jong ka bri jong ki. Te kata ngi la ïadon lang. Te namar ba kumba nga shu kwah ban pyntip ruh, nga shu kwah ban pynpaw ruh ba long ba na ka liang jong nga, nga dei sordar shnong, ha kajuh ka por nga ruh nga dei u secretary jong ka kur Kharkongor kaba na poh Umphyrnai pat. Te nga ruh nga hap ban don lang hangta namar ba ïoh ki pyni bakla pat sa ïoh pud u sam jong ka bri jong ngi pat. Te na kata ka daw te hynrei ban ong ba na ka liang jong ka EC ka la sakhi lang ha kaba ïadei bad kata ka u pud u sam jong ka bri jong ki. To ïa kata te ki don shisha u pud u sam jong ki. Te hynrei kam dei pat u pud jong ka shnong ka thaw kaba kut noh hangta. Te sa kawei nga kwah ban ong ba kumba ki la pynshai ba ong ba kata ka Mawsaw ka dei ka jaka kaba la shu kam trai da ka Ur Masi Ujoh, la shu kam trai da ka shnong. Te hynrei kata ka dei kaba la ïaid da ki naduh hyndai hyntai haduh kaba ngi ngim tip shuh ha kaba ïadei bad kata. Namar ka la long naduh myndai mynthai. Te hynrei ki pat ki ong ba na ka liang jong ki ki khlem wan ban kyntur pud ïa ka shnong Umphyrnai. Te kata kaba sngew lyngngoh namar ki ong ba ki khlem kyntur pud. Te hynrei ki dei ban sngewthuh kein. Ki dei ban sngewthuh namar ba bun sien hi nga shait ong ba ha ri Khasi Jaiñtia hi kam ju don re kano kano ka jaka kaba long no man's land, kaba lait na kano kano jurisdiction lane na kano kano ka jingsynshar jong ki shnong. Shu buh mynta lada ka la kut noh hapoh Umphyrnai, ka la wan sa da kawei ka shnong. Kumta ter ter. Kam don re tang khyndiat ruh, ban ong kaba tang shin shi ruh kam don re kaba lait na kano kano jurisdiction jong kano kano ka shnong. Te hynrei kumba kine ki pyrkhat, ki sngew ba kane ka Mawsaw, ki sngew kumba ka dei ka no man's land, kaba ym don trai. Te hynrei nga kwah ban pynshai kata, nga kwah ban pynshai ba kane ka jaka ka dei beit hapoh u pud u sam jong ka shnong Umphyrnai, naduh na Ladsmit ter ter katu ka surok ban leit sha Smit. Shaphang ka liang ka diang ka hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Umphyrnai, bad sha ka liang ka mon ka hap hapoh u pud u sam jong ka Ur Masi Ujoh. Te plus nangta, lada kine ki rangbah kur, nga ïohi ka jingkren jong ma Mabud ruh hangto, te u ong ba ki kim hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Umphyrnai. Te hynrei ki shnong, ki briew baroh khoit ki tip ïa kata ba ka dei hapoh u pud u sam jong ka shnong Umphyrnai. Kine ruh kumba nga shu kwah ban pyntip, ba nga shu kwah ban pyni syndon ba ha ka por ba ki ïadie ïathied ïa ka jaka hangtei, te na ka liang jong une hi uba nyngkong duh, une uba kren hapoh ka YouTube mynta sngi uba pyni, dei uto hi uba nyngkong duh ban die ka jaka lajong da ka jingpynthoh pyntar jong ka shnong Umphyrnai. Ngi don ïa ka record, peit hangne, ngi don ïa ka record ha ka 27 tarik 7 2015. Kane patta number 103. Kane ka jaka nongdie Budlang Kharkongor, nongthied Ngon Bareh. Te ine Ngon Bareh i la ai number phone 9863318446. Ki paidbah ki lah ruh ban phone ïa kata khnang ban pynshisha. Une u rangbah kur une, 97731387991. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong duh kaba u la die ha u 2015, 27 tarik July 2015. Bad nangta ngan pyni hangne, kine ki register ki dei beit tang kiba die ki Kharkongor sha kiwei pat. Peit. Kata ka dang don shuh shuh kaba ngam pat lah ban copy, namar ngi shu buh register beit, kaba ngam pat lah ban copy lut. Ka dang sah, te hynrei kumba nga ïoh jingkheiñ mynta hangne, ka don haduh 118 tang kaba nga la dep copy. Kane ka dei beit thik tang kaba ki die ki Kharkongor sha kiwei pat. Te na kata ka daw ban ong ba kane ka jaka kam dei hapoh u pud u sam jong ka shnong Phyrnai, te kata ka mut ong kaba bakla. Ki ruh kim tip, namar ba nga ngan shu ïathuh ba kine kiba ki la die plot, ki ïa sam marmar 4000 square feet na bynta jong ka paidbah. Kine ki rangbah kur, baroh saw ngut ki rangbah kur ki la don hangne, ki la ïa die ka jaka, naduh une u Bah Bud, Bah Chwain, Ashley, kane ka kmie kur ruh, Briasila Kharkongor, peit kane phi. Peit kum kane, Briasila Kharkongor ka la die ha une u Lester Marboh, kane ka jaka hangne ka la die. Te na kata ka daw nga sngewkwah ban pyni hangne khnang ba kin lait na kano kano ka jingsngewkulmar jong ki babun balang kiba peit ïa kine ki YouTube. Te na kata ka daw nga sngewkwah ban pynshai ba kane ka dei ka jingkren kaba la bakla, kaba la ïalam bakla palat ïa ki paidbah nongpeit. Te hynrei ka jingshisha dei kine hi kaba la nyngkong. Namar ba kine kiba bun ki ïoh ïa jaka tang tang kumba 4000 square feet, hynrei kine te ki rangbah kur la kumba 2000, kumba 2 akar tam kine ki ïoh. Te na kata ka daw, shu buh mynta lada kine ki jaka kim dei hapoh u pud u sam jong ka shnong Phyrnai, ki briew ki tip ba ka dei hapoh u pud u sam jong ka shnong Phyrnai. Te shu buh mynta lada ki dei, ym don ba thied. Te na kata ka daw, ym don ba thied lada ka shnong kam don ka jingkitkhlieh, lada ki shnong kim pynthoh, ym don ba thied. Te na kata ka daw nga sngew ong ba kine hi nyngkong nyngkong duh, dei une hi ba die ha ka 27 tarik 7 2015, u la die nyngkong ma u, te sabut kiba la die. Ngan shu ïathuh ïa kata mo. Te don kiba bun hangne, mynshuwa don iwei, itu i Wanda, Wanda Chesting mo. Itu i la ïathuh ïa nga ba long ba ka jaka hangtei, mynta te ka la rem ha ka dor hangtei, te don ka jaka kaba la poi 1500, don kaba poi 2000, don kaba poi 500, kumta ter ter. Te ine i Wanda Chesting, te i ong ba ha ka por kaba ki dang die tang ha kata ka dor 100, 200, ki la don te bun wan tyrwa. Tangba ki kwah ban thoh tang na ka kur te kim treh, kim treh. Namar ba kine ki kur Kharkongor ki kwah nalor ba ki la dep die ka jaka, nalor ba ki dang kwah ban bat. Te hynrei kito te ki tip ba ka dei hapoh u pud u sam jong ka shnong Phyrnai, kim treh lada ym ïathoh shnong. Ba ong shu ïathoh beit kum myndai mynthai kumto, shu ïathoh beit tang marmet te kim treh. Te na kata ka daw, te ha ka por ba thied ba i pat kata mut long la ka dor ka la ïaid da kumwei kein, ka la kham rem kein. Te hynrei jar kata ruh, da la rem ma kane ka dor ruh, haba ka la shim ka shnong ban pynthoh, te i kloi ban thied ïa kata jaka. Te haduh mynta hi kumba nga ïohsngew bad nga tip hi ruh. Namar hangne baroh khoit ngi shim hi ki number phone. Ki number phone kine ba thied jaka baroh khoit ki phone. Ki phone sha ngi ba ngim treh da lei lei ruh ban ïadon bynta bad kine kiba pynkhih shnong. Bad kine ba pan shnong la jong. Namar ki ong ba, namar ba ïa ka dulir ïa die thied la pyndep da ka shnong Phyrnai hi. Ha kajuh ka por ngi ngin long beit kum ki nong Phyrnai. Namar ba shisien ba ngi la die ka jaka, shisien ba ngi la thied ka jaka, ngi la long trai. Te kim lah shuh ba kin long trai ma ki ka jaka jong ki kiba la thied. Te kumta ne. Na ka liang jong nga nga kwah ban pynshai ba nga ruh nga dei Kharkongor na pdeng Phyrnai. Te ngi ruh kum ki kur Kharkongor Umphyrnai na pdeng ka ngi don lai kpoh, te ngi don ka jaka kaba heh bha. Te ki kumba ki pynpaw ki don ka jaka hangne kumba 300 akar. Ngi lei kata mut hapoh Thangsning, naduh Mawsam shaduh ba na Thangsning. La kumno kumno ngi don ka jaka kumba 500 akar. Te hynrei ha kaba ïadei bad kata ngi sngewthuh ba ka dei hapoh u pud u sam jong ka shnong Thangsning, ngi kham pan shnong ei ei ruh. Namar ba kam dei ka jaka kaba long no man's land. Wat la ngi don ma kane ka jaka ruh ngi lah ban kam trai kato jaka, hynrei ban ong ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar ka hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong kito ki shnong. Namar ngi hap, ngi don ka jaka ha kato ka shnong te ngi hap ban follow up beit, ngi hap ban bud beit katkum ka kyndon jong kito ki shnong. Te hynrei ma ki, ki don ka jaka kata 300 akar. Bad da ka kumba ki ong. Te hynrei kaba hap ale hapoh ka shnong Phyrnai nga tharai tip tang katno akar nga shu buh mynta to ïa kata ka 50 60 akar ka lah ban don. Te hynrei ki sngew ba kane ka la dei ka jaka kaba ym don nongshong, ym don, kam don shuh kano kano jurisdiction kein. Te ka sngew kumba ka long beit ka no man's land ka bym don nongpeit nongkhmih. Te hynrei kumba nga la ong shakhmat ba kano kano ka jaka hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia hi kam don kaba lait na kano kano ka jurisdiction jong kano kano kawei, jong kano kano ka shnong. Namar lait na kawei ka shnong poi ha kawei ka shnong, lait na kawei ka shnong poi ha kawei ka shnong. Kumta ter ter. Te ngi nangta plus nangta kam dei tang hapoh Thangsning ba ngi don ka jaka jong ka Kharkongor. Te shatai shapoh paidbah Mawlyngad shatai, shatai ruh kaba heh. Kumba 300, 400 akar kumta ki don. Te hynrei ngi khlem pynthut ïa ka kam jong ka shnong, ngi follow up ïa ka kam jong ka shnong. Katba pynïaid ka shnong ngi pynïaid ïa kata. Hooid ka jaka ka dei ka jong ngi. Hynrei katkum ka jingsynshar khadar ka ngi hap ban bud beit ïa ka kyndon jong ka shnong kumta. Ha kaba ïadei bad kane ka jingthied, jingïadei jingïathied jaka jong kine ki Kharkongor na ka liang jong ngi ka shnong namar ngi sngewthuh ba ka jaka ka dei ka jong ki, ka dei ka hok ka jong ki. Hynrei ngi shim beit tang ïa ka synshar ka khadar. Te ha kaba ïadei bad ka jingdie jingthied ki lah ban die haduh mynta ruh ki dang ki lah beit. Ngim don kano kano ka jingkhang jingteh ïa ki ba kin ym ïadie ïathied. Ngim pyrshah ïa kata, ngi ai lad beit ba kin ïadie ïathied katba mon. Tang ba ka dei hapoh ka jingpeit jong ka shnong, ka dei hapoh ka jingthoh, jingai dulir na ka liang jong ka shnong. Hynrei ban ong ba lada ki ïadie ïathied tang para ma ki na ka liang jong ka shnong kam don jingkitkhlieh ïa kaba ïadei bad kata. Te tang kata hi nga kwah ban pynshai.